sugar na kaslem jong unongsan hima. Kajinghap slap bat kajingjor jong ke eryong ya kabala tip kum ke michong kabala sedang nadu ke snginingkong jong katayo ke sautrik unok pra arajar arpulai kala penlong ya ke nongba Chennai jong ke Tamil Nadu pan mat ya ke jing shlai bat ru ke jing do ya kiba ich baton kibala khlat na ke jing syara ha ke ke eryong ke bakhlan ya ke jing ya lenti ke ba duna ya ke shispa arpau kilometer ha ke shikenta ke jing stat kala rat napang yeki deng ki se ki yeng ki sem jong ki breu ka nong ba Chennai kabala penlong yeki lakngut ki breu bandu yeki yeng ki sem na ka jingwan len shop jong ka ni ka eryong la ong ru ba shi sen hi pala slap hapo ka jela Tamil Nadu kam tam ha ka nong ba Chennai ka benta ka beningkong ka ban sakta kan dai ba hi ka vela cherry kabalong ka wei ni ki benta babon gi nong song shnong ki ba shong basa nakadaw ka jingkeo jong ka nadu ka sngi ka beningkong hadu menhenin ka sngi ka hanreu tarik unok pra laong baginong de jingde ki bakin thop nadu ki bade ki jingbam bat ki jhor lahaban penken ria no ye ki jhor bat ki so ki bakila de ki yo ki hat shiki we pat ki benta jong ka jaka ki bam kot ka khnang bakinam snail hadin ka jingjor jong slap ka balane kumbalai sngi laong ba menta ka sngi ka hanyo tarik unok pra ka kala sedang ban hiar bat duna ka jingkeo bat kila donru ki dakishin baka sngi kala sedang ban pau bat ki breu ki mi shabar tang lada don kam layo iru lengba ki dor ba ki pulit jong ka jela bat ki wei baru ki reu pat ba ki lele ban pelat ni ki bre ki bala sakut ki benta ki ba shlei ka bat na pedeng kini u khlor ak film ka Bollywood ni Mr. Perfectionist ya bala tip kum Amir Khan ru la shong da ka leng harengkat ki bahiyeng hasem na ka benta ban kam sa silyang jong ki benta ka than baduna ka jing shlei